Nga tip ha kane ka por kaba U Blei u leh ïa nga la ïohi lypa mynne mynmiet. Trai u leh ïa nga la duwai la arsien mynne mynstep shuwa ba ngan wan sha kane ka jingïaseng. Nga ïohi ïa kata ka thma kaba u Soitan u pyrshang. Hynrei un ym lah. Bad nga ïohi kane ka janmiet kaba U Blei un restore bun tylli ki mynsiem ha kane ka janmiet. Blei jong ngi u dei u juh mynnin mynta sha bymjukut. Ki jingpyrshang jong u Soitan kin ym myntoi. Nga dang ong ïa i kong i bah mynne shuwa ba ngin leit ïa ka jingïaseng kaba shiphew shiteng hangtei ha Riangdo nga dang ong kong i bah. Soitan me la pyrshang bun sien hynrei me rem man ka por. Ngi ïohi ki jingpyrshang hynrei un ym don jaka. Haleluya. Haleluya. Ong Jisu, nga long ready ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong me ha kane ka janmiet. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin ïa shong shiphang ba ngin ïoh ban ïa shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad hadien kata ngin sa ïoh ba ngin ïoh ban ïa shim bynta ha kane ka por kaba mynta. Ngin ïa shim bynta ha kane ka miet kaba kyntang ka jong U Trai. Haleluya. Ka ktien ka jong U Trai kaba nga kwah ban kren ha kane ka por, kaba nga da ngeit skhem kane ka ktien jong U Trai kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi. Sngap ha, nga don ïa phi ban kren ha kane ka por ïa ki saw tylli ki bynta, ki nongrim jong ka jingngeit jong ka jingim Khristan. Bad kane ka ktien ka jong U Trai kan ïarap ba ngin khlaiñ ha ka jingngeit ban shakri U Trai. Amen. Haleluya. Ïa kane hi ngin ïakynduh, ngi ju ïakynduh man la ka sngi ha ka jingïaid lynti ka jingim ka jong ngi. Kane ka ktien ka jong U Trai kaba nga kwah ban kren ha kane ka por kaba mynta ka long saw tylli ki jingshisha. Balei ba katba nang shakri ïa U Trai ngi nang ïakynduh ïa ki jingeh ha ka jingim. Saw tylli ki jingshisha. Balei katba nang shakri ïa U Trai, katba nang jan sha U Blei, katba nang aiti ïa ka jingim, ngi nang mad ïa ki jingïakynduh, ki jingïashem ha ka jingim. Kata ka dei ka nongrim na ka ktien ka jong U Trai, ka ktien jong U Blei kaba nga kwah ban kren ha kane ka por kaba mynta. Hangno ba phi don ki khun ka jong U Blei kane ka por phi ïohsngew pynleit jingmut kane ka ktien ka jong U Trai. Ïoh lehse dei ma phi ba don ha kane ka janmiet kaba mynta. Phi la ong ïa kine ki jingkylli. Trai, balei nga la shakri ïa me? Nga la thrang ba ngan shakri ïa me, nga la aiti ruh ha me. Nga la shah duwai ruh. Nga la leit ruh sha ki briew jong U Blei. Te hynrei ki jingeh ki ïai jia, ki jingeh ki ïai wan ha ka jingim ka jong nga. Nga ïai ur, nga khlem lah ïeng satia ban shakri ïa U Trai. Ngan pyni ïa phi ki daw kiba khraw ha kane ka por kaba mynta. La ki long, ki longkmie, ki longkpa, ki samla bad kiba dang sdang samla ruh ki ïakynduh ïa kane ka thma ha ka jingim. Khamtam eh ha kine ki sngi ba im ma nga bad ma phi. Ngi ïakynduh ïa kane ka thma ha ka jingim, ïa kine ki saw tylli ki daw ba balei ba katba ngi nang shakri ïa U Blei, katba ngi nang aiti ha U Blei, katba ngi nang wad ïa ka khmat jong U Blei, hynrei ngi nang ïakynduh ïa ki jingeh, ïa ki jingïaleh ha ka jingim. Mynba ba ngam pat kylla ba mut, pat pdiang ïa U Trai, ngam da sngewthuh than ïa kata, te hynrei mynta nga la sngewthuh ïa kata. Nga kwah ban pyni ïa phi ki khun ka jong U Blei, sngap ha. Ha kane ka por kaba mynta, ka ju jia kane ka ktien lada phi mad ïa kine kiei kiei ha ka jingim ka jong phi. Phi ju ïakynduh ïa kine bad phi ju kylli ïa kine ki jingkylli. Phi lah ban ong ha la ka jong ka jingim, balei lada jin U Blei u don ngan ym da mad ïa kine ki jingeh ha ka jingim ka jong nga. Ïoh phi don teng teng na ka jingim ka jong phi, phi ong ba U Blei um ïohsngew shuh ïa ka jingduwai ka jong phi. Ïoh don na pdeng jong phi, phi ong U Blei te um ïohsngew shuh namar ba nga la pop palat, namar ba nga la leh palat ïa kato kato ka pop, U Blei um ïohsngew shuh ïa ka jingduwai ka jong nga. Phi ïoh se phi duwai ïa ka jingduwai. Bad lah phin kylli kine ki jingkylli, lada jin ba U Trai u don, balei nga ïakynduh ïa kata ka jingeh, ïa kata ka jingïaleh ha ka jingim ka jong nga. Nga kwah ban ong ïa phi, kata kam dei ka jingkylli ba tang ma phi. Ha ka Baibl ruh ka don ka jingkylli kaba khraw. Uwei na ki riewkhraw jong ka Baibl, ngi tip ïa une u Gideon. U Gideon ha kane ka por, ynda u la rung ha kane ka ri jong ka jingkular, tang kaba katto katne spah ki dang rung ha kane ka ri jong ka jingkular kaba U Blei u la kular ïa ki khun Israel ban sa ïoh ïa kane ka ri jong ka jingkular. Tang katto katne por, te re u mad ïa ka jingshah buhai kaba khraw ha ka jingim ka jong u. Ki nong Midian ki wan ban ker kut, ïa kine ki Israel bad ki la wan ban buhai, ki la wan ban leh bor ïa ki khun Israel. Bad u Gideon u shong ha kata ka jingduh jingkyrmen jong ka jingim. Uta u dei u khun jong U Blei. Gideon u dei u khun jong U Blei, uba la shakri U Trai bad u la ïohi ruh ïa ki kambah jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Ha ka por ba leh u Joshua ïa ka duriaw, ïa ka wah Jordan ban pynsangeh ïa ka um, u la ïohi da la ki jong ki khmat. Haleluya. Amen. Ha kaba u Joshua u pynkhlem khram ïa ka kynroh Jerikho, une u Gideon u ïohi ïa kata. Te hynrei ha kane ka por u don ha ka jingshah kyrkut ha ki nongshun bad u kylli ïa ka jingkylli kaba khraw. Lada don U Blei, balei ngi long kumne? Ïoh don ne na pdeng jong phi ha kane ka janmiet kiba phi kylli kane ka jingkylli? Gideon u kylli kane ka jingkylli haba ki jingeh ki wan. Hynrei ngan ong ïa phi, ha kata ka por jong ka jingnoh mynsiem, jong ka khim khat ha ka jingim jong u Gideon, U Blei u wan paw u ong ba, Gideon, me u briew ba shynrang. Haleluya. Haleluya. Ïeng leit ïaleh ïa kine ki nongshun. Ngan aiti ïa me ha ki kti ki jong me. Men jop da kaba suk. Amen. Ki khun ki jong U Blei, nga kwah ban ong shai ïa phi, kata ka dei ka real meaning jong ka jingim jong nga bad jong phi ki khun jong U Blei ha kaba ngi im ha kane ka pyrthei. Haleluya. Nga ju kren kham bun bha shaphang ka jingïaid lynti jong ka jinglong Khristan. Ka jingim ka jong u briew, sngap ha, ka jingim jong u briew, ka briew kam suk shi lynter. Amen. Haleluya. Da phi shakri Blei ne ym shakri Blei, ki jingeh ki lah ban wan. Hynrei tang kawei, ka don ka jingïapher. Amen. Ka don ka jingïapher ïa kiba la shakri U Blei. Ki jingeh ki lah ban wan, hynrei tang kawei ka long ba ïa kiba la shakri U Trai kin sa leit noh. Ong, kin sa leit noh. Amen. Oh, haleluya. Kane kaba nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por. Saw tylli ki daw. Balei katba nang shakri ïa U Blei, katba nang jan, nang kwah ban pule Baibl, nang kwah ban leit sha ki jingïaseng ba kynta mynsiem, nang ïakynduh ïa ki jingeh, nang shah press, nang shah kren, nang shah khyndew. Ba bun ïa kiba kum kita ki ong, balei pastor, mynshuwa kaba nga bat kylla ka bot ngam sngewthuh ïa kata. Hynrei mynta pat nga duwai ïa kata mynstep, Trai ïarap ïa nga, ngan ym leh shuh ïa kata, ngan ym kren shuh, ngan ym bam shuh, ngan ym ïakhleh shuh, la duwai mynstep, hynrei la jan miet la da khyllem. Hato don U Blei, ki kylli kane ka jingkylli? Ngan jubab ïa phi, U Blei u don. U Blei u don, ong ma nga, U Blei u don. Kwah ban ong ïa phi ki khun ki jong U Blei, U Blei jong nga jong phi u im bad u don. Amen. Haba phi kylli kane ka jingkylli, balei kine ki jingeh ki wan jia kumne shi kumne, nga la shah duwai, nga la phah duwai, hynrei ki ïai jia bad ki ïai wan kumne shi kumne. Ngan ong ïa phi, ki jingjia kam pher. Haleluya. Ki jingjia kim pher, kam pher. Kin shut ïa ka jinglong ba kynja mynsiem jong phi, ba phin long kum kata kaba kordor ha khmat ka jong U Trai. Amen. To ngin ïa leit mynta ki point kaba ngan pyni ïa phi kane ka por mynta. Saw tylli kaba ngan pyni ïa phi kham kloi kane ka por, ngan kwah ba ngan pynslem ïa phi. Nga shu kwah ban pyni lyngkot ïa ki daw balei katba phi nang shakri ïa U Blei, katba phi nang duwai, nang jan sha U Blei, phi ïakynduh ïa ki jingeh ha ka jingim jong phi. Ngan pyni ïa phi kaba nyngkong, balei U Blei u shah ïa kine kiei ha ka jingim ka jong phi. To ngin ïa ong lang bad nga kane ka por, ong ïa lade, balei Jisu me shah ïa kine kiei kiei ba ki wan ha ka jingim ka jong nga? Ngan ong ïa phi, katno ngut na pdeng jong phi bym ju ïakynduh jingeh ha ka jingim? Nga ngeit ym don. Baroh khoit ngi ïakynduh la ka jong ka jong ka jingeh. Amen. La ka long kata ka jingïakynduh, ka jingïashem jong ngi. Teng teng phi duwai marwei, balei Trai me shah? Balei Trai mem weng noh syndon ïa kine ha ka jingim jong nga ba ngan ïoh ban shakri laitluid ïa me? Kata ka dei ka jingduwai jong ngi. Hynrei teng teng ngi ïohsngew haba ngi duwai bad ngi ïohi ba ka neh hajuh. Ka daw kaba nyngkong ka dei kane. To nga kwah pyni ïa phi. Kaba nyngkong, U Blei u kwah tip katno phi ïeit ïa u. U Blei u kwah tip katno phi ïeit ïa u. Ba u shah ïa kine kiei kiei ha ka jingim ka jong phi, U Blei u kwah tip katno phi ïeit ïa U Blei. Haleluya. Ngan ong ïa phi, peit shane, lada phi koit, phi khiah, phi biang, phi pahuh, phi pahai, suk ban ïaroh Blei, dei ne em? Dei ne em? Suk ban shad hangne ruh, suk. Hynrei ngan ong ïa phi, lada phi thngan, phim don ei ha ïing ruh, Phim don ei ei ruh. Phi shah kren beiñ, phi shah kynthoh. Bun bad ñiar kiba nud ban shakri U Blei kin shong ha kyndong bad kin ong, U Blei u khlem wan ïohi shuh ïa ngi. U Blei u la kyntait ïa ngi. Ba bun ki long kumta, hynrei U Blei jong nga jong phi u kwah ïa nga ïa phi ka long ba u kwah tip ïa ka dohnud ka jong nga jong phi katno ngi ïeit ïa U Blei. Haba ngi ïeit ïa U Blei kam da dei eh ba ngin ïeit ïa U Blei tang lada, ban ïeit ïa U Blei tang lada bit da biang, lada biang na dong sha dong. Ïeit ïa U Blei ha ki por baroh. Haleluya. Ïeit ïa U Blei ha ki por baroh, da biang ne ym biang mynta ïeit ïa U Blei. Wat nym ïehnoh noh ïa U Blei. Don iwei i briew ba wan ha ka jingduwai ka jong ngi. Kaei kaba jia, kine ki briew ki ong, ma pastor, ngi la leit shah duwai shata shata shata, ngi la leit shah duwai shata shata, la leit. Hynrei khlem ïoh khiah. Khadduh, oh, kiba ha ïing ruh ki la ïathait, ong, oh, imat ym don Blei sha. Ai jingmut sa ki para marjan nangta, oh, ym donkam shuh ban leit phah duwai, sdang ban leit sa kiwei ki jait rukom duwai. Ki don mynta ki rukom duwai, bad kiwei rukom, ki rukom duwai. Bad ki sngewdei ïa kita. Oh, ïa pyrshang ban leit sa ha kiwei pat ki rukom duwai. Bad ki ïaleit hangta. Mar ba ïaleit hangta, nang jur, nang jur, nang jur, nang jur. Ka dei ka jingpang haduh bym thiar ym long shuh. Oh, la shu sir mynsiem, thiar ym long shuh. Mynno mynno te nang ïoh thiah shu pang re. Naduh ba la leit ha kata ka jingduwai kaba kham pher. Sngewthuh ong kumta kaei ka jingduwai. Phah kñia, phah khrem. Nga ju ong ïa kane ka ktien. Da phi leit phah peit, phah byrtong. Ha jaka ba u Soitan u teh tyrsim kjat jong phi, u teh syndon ryndang jong phi. Ngi nga leh shakri bun sien ïa kine. La long kaba phi ai hi Soitan teh u ryndang jong nga. Teh. Dang teh tang ïa ka khmut kjat. Da phi leh kumto, teh syndon ïa u ryndang. Ngi la ïa duwai la bun sien. Kiba long kumto sa tang ka jingai ei jong U Blei kin lait. Lem kumta kin shu jynjar beit ïa ka jingim. Balei? Soitan u torture. Balei? Ngi la leit ai hi, la leit on hi, ha leit da lade. Bad kaei kaba jia, nga ainguh ïa U Trai. Ïa kita ki briew ki wan ha ka jingduwai ka jong ngi. Nga ruh nga pynshitom ïa u, phin hap ban duwai shah jynit lai sngi khlem bam khlem dih. Ani, tang shi tang sngi ruh lap ai jar ïa ka kmie ruh sien da dom briew tang lai sngi ong. Ani, ta dei kham pynshitom te, phi da kwah lait te leh. Haleluya. Khun jong U Blei, phi ïohi ba bun ki briew ki kynriah noh lada ki don ha ka jingpang, ha ka jingshitom, ha ka jingïaleh, ha ka jing, ki kynriah noh da kaba ngeit na U Blei. Nga te nga khot ba nga wer ïa phi, wat nym kynriah na U Blei, shen phin sa lait noh. Haleluya. Haleluya. Phin sa lait noh na kata ka jingteh baroh khoit. Oh, ngi ju ïa rwai da ka jingrwai, jingpang kam lah ba kan shong sah. Jingïeit Blei ka beh noh ïa ki baroh. Haleluya. Ka jingïeit Blei ka kham khraw ka jingïeit Blei. Balei U Blei u shah ïa kine kiei kiei ha ka jingim jong phi? Ka daw kaba nyngkong kaba U Blei u kwah tip, katno phi ïeit ïa U Blei. Katno phi ïeit ïa U Blei. Ne phi ïeit tang lada biang. Kwah ban ong phi lada phim biang ba kane ruh ïeit ïa U Blei. Ong nga ïeit ïa me Trai. Haleluya. Haleluya. Oh, katno ki khun ki jong U Blei ju mutdur. Nei, hapdeng ki jingïathuh, ki jingïashem kiba bun jait. Nga dang ïathuh sngewkmen ha kane ka por ïa kine ki para kiba ju wan sha ka jingïaseng jong ngi ba ka Sister Santa Kor ka dei kawei ka Hindu paka, ka shem ïa U Trai bad ka ïeh noh ïa ki jong ka baroh khoit bad ka bud ïa U Jisu. Amen. Ha kata ka miet ba ka mih na ïing wat tang ka slipar ka sandal ym kloi re tang ban shim, namar phet ïap, namar ki beh ban pynïap kiba ha ïing kiba sem. Hynrei nga ong ïa phi ka ïaid ïa ka lynti kaba sohsat. Kylli une u Kishan Singh u hynmen trai jong ka. Sister, haba katne ka jingsohsat ha ka jingim, la phin leit phai noh sha ïing ne phin bud ïa U Jisu? Kane ka Sister Santa Kor ka ong, ngan bud ïa U Jisu. Haleluya. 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 Mynta ka la rest bad U Blei hapdeng. Amen. Blei u kwah tip ïa nga ïa phi katno ngi ïeit ïa U Blei. Peit ka nongrim na ka ktien jong U Trai. Mathaios lynnong ba 15 dkhot 21. Nga dang pule Baibl, nga shu pynkynmaw ïa phi. Ka don kawei ka kynthei nong Kanaan hangtai. Ha kano ka por ba ka khun jong ka ka pang sa ban ïap noh, ka don ka jingpang possess ki mynsiem ksuid ïa ka khun ka jong ka. Bad ka la pyrshang ban wad jingïarap nangne nangtai, ka khlem ïoh satia. Khatduh ka ïohsngew ba u dei u Jisu uba don ha kane ka jaka, bad ka leit wad jingïarap na u Jisu. Amen. Ha ka por ba ka leit wad jingïarap na u Jisu, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka la leit pan jingïarap, ka ong, ko Jisu, khun u Dabid, isynei ïa ka khun jong nga, namar ka pang kordit eh ba kan sa ïap. Hynrei u Jisu ha kane ka por, i kumba um mon ban kren ïa ka. I kumba um mon. Katno ngut na pdeng jong phi la sngewthuh, phi la experience ïa kata ka jait jingïashem ha ka jingim? Ha ka por ba phi duwai, i kumba U Blei u khlem pat tiew ïa ka jingduwai jong phi. La don ne em? Haba phi duwai, sngew kumba U Blei, phim ïohsngew ei ei re em ïa kata ka feeling, kata ka jingsngew ba U Blei u respond ïa ka jingduwai ka jong phi. Kane ka kong ha kaba ka kyrpad, ïai kyrpad, Jisu, isynei ka khun jong nga, namar ba ka kordit eh ba kan sa ïap noh. U Jisu u leh bym thie, leh bym ïohsngew ïa ka jingkyrpad jong ka. Hynrei tang kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi, kam dei ba u Jisu um peit sha ka, u la peit naduh ba ka wan ma ka naduh da jingkhang. Haleluia. Haleluia. U la dep ïohi lypa ïa ka dohnud ka jong ka ba ka mut donkam jingkyrpad. Ka jingsngap jar ka jong u Jisu ka dei ka por jong ki kam ba ong ïaroh ïa u Trai. Ong ïaroh ïa u Trai. Mutdur. Mutdur kane ka kong. Haba ka kyrpad, u Jisu um thie. Kren kylla da ki synran natai nadien. Hei, pyllait noh ïa ka. O, ka pyrta jam nadien jong ngi, ngi sngewwit ïa ka. Hynrei u Jisu u khlem thie shi kyntien. Ka ïai kyrpad, bad ka khlem thut na u Trai, ka ïai shong, bad ka ïai kyrpad na ka ktien jong U Blei, bad khatduh u Jisu u ïohsngew. U ong, khie, ka khun jong pha ka la khia. Haleluia. Haleluia. Phi tip kaei ka daw kaba u Jisu u leh kumne? U kwah tip ïa ka dohnud jong ka, la katno ka shaniah ka ngeit ha U Blei. Amen. Peit shane. Da mar ba phi duwai phi ïoh noh suk bha shakri Blei. Dei ne em? Suk bha. Oh, praise the Lord. Oh, duwai mynta la ïoh noh mynta, ai testimony noh. Oh, praise the Lord. Suk bha. Hynrei ka jingduwai lada U Blei u sngap jar, ka jingduwai wat utu u nongduwai ruh teng teng u duh jingkyrmen te. La nga nang khiah, la nga nang ïoh ne em ïa kita? Hynrei nga ong phi, phin ïoh beit ba phi don ïa u Trai. Amen. Phin ïoh beit. Haleluia. Ngan ong ïa phi ki khun jong U Blei, ki don ruh kiba wan ha ka jingduwai ka jong ngi. Ka jingduwai ka jong ngi ba bun kiba dei ki ju wan. Don kiba U Blei u leh kam ba hangto hi, mar ba duwai, mar ba amen, ki la ïoh khiah. Don ruh ki briew mar ba rung ha ka kamra jingduwai jong ngi ki ong, Pastor, nga la khiah nga. Shu duwai ainguh noh, ki la khiah tang ban rung. Namar ma nga ju leh ïa kane. Shuwa ba ngan rung ha ka jaka jingduwai nga ju duwai, nga ju ong, Trai, wi shong ksuid kiba rung ha kane ka jaka, mar ba rung kin khiah lypa. Haleluia. Ym donkam beh. Nga ju duwai, nga dei pynkyntang ïa ka jaka jingduwai. Ki ju ong kumta. Hynrei don pat de ki briew haba la duwai, la arsien arsien ruh ki khlem ïoh khiah. Hynrei nga ong ïa ki ba phin sa khiah, phi long ha ka lynti jong ka jingpynkhiah. Haleluia. Haleluia. Phi i ki khun ka jong U Blei, ka dei ka kynthei. Ka la ïai kyrpad, ka la ïai kyrpad, bad ka ïeit ïa U Trai. Lada u sngap mynthi, lada u khlem kren ei ei ïa ka. Hynrei ka ïai kyrpad, ka ïai kyrpad, bad ka ïai shong, bad ka jingïai shong jong ka kam long kaba lehnohei. Haleluia. Haleluia. Ki khun jong U Blei, ka ïoh diang ïa kaei kaba ka kyrpad ha ka jingim ka jong ka. Peit ki khun jong U Blei. U Blei jong nga bad jong phi u kwah tip katno ngi ïeit. Amen. Amen. Phi kynmaw ne em ha kano ka por, ha kaba U Jisu shuwa ban sa kiew noh sha bneng, la dep mihpat na ka jingïap, u ïalum biang ïa ki synran khrui rui rui, bad ha kano ka miet, ha kano ka por, u ong ïa ki ktien na ka gospel ka jong u Ïoannis. U ong ïa ki ktien ïa u Petros, ïa u Simon Petros. Petros, me kham ïeit ma me ïa nga? U Jisu u kwah beit ïa ka jingïeit. Amen. Amen. U Jisu u ong ïa u Petros, Petros, me kham ïeit ma me ïa nga? Petros u ong, hooid Trai, nga kham ïeit, nga ïeit ïa me da ka dohnud baroh. U ïathuh hok ba u ïeit shisha u Petros ïa U Jisu Khrist. Amen. U bakla ruh u bun sien ba u ju bakla u Petros, u ïeit ruh u ïeit bha ïa U Trai. Ha kaba arsien u kylli biang U Jisu, Petros, me kham ïeit ma me ïa nga? Petros u ong, Trai, nga ïeit, me ïohi naduh ka dohnud nga ïeit ïa me. Bad kaba lai sien ka ktien ka jong U Trai U Jisu kylli kajuh ka jingkylli. Petros, me kham ïeit ma me ïa nga? Petros u nguhsih noh namar balei u kynmaw ïa kaba la rim. Namar ba mynshuwa lai sien la ïawad u Petros u len ïa U Trai Jisu. Amen. Nang mut ba U Jisu u pynphai kylla. Hynrei nga ong ïa phi, U Jisu um ju pynphai da kaba sniew bad ïa kaba sniew. U Jisu u pynphai na kaba sniew da kaba bha. Haleluya. Ha ka jingshisha U Jisu um don jingmut ei ei ruh em ba un kylli, ong Petros, me len ïa nga mynshuwa? U khlem ong kumta, hynrei u kwah ïa ka jingïeit. Amen. Haleluya. Khun jong U Blei, balei phim ïoh lane phi jynjar katba phi nang shakri U Blei? U Blei u kwah ba phin ai sha U Trai ïa ka dohnud jong phi baroh khoit. Ïeit U Trai ha ki por baroh jong ka jingim ka jong phi. U Blei u kwah tip ïa kata, katno phi ïeit U Trai. Haleluya. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka janmiet, katno phi ïeit U Trai. Kumba ngi ju ïa ong, ngi ju ïa kren sngewtynnat bad ki khun bad ki para kiba dang rit, bad ki khun kiba dang rit, ki ong, katno phi ïeit ïa nga? Ki ju ong, katne. Haleluya. Amen. Nga kwah ban ong, U Blei u kwah ïa ka jingïeit. Haleluya. Nangta kaba ar ngan pyni ïa phi kane ka por. Sngap, kane ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi, ki khun ka jong U Blei. Balei katba phi nang shakri, nang duwai, nang wad, nang kham aiti, phi ïakynduh ïa ki jingeh, ki jingïaleh ha ka jingim jong phi? Ka daw kaba ar ka long kumne. U kwah ba phin shaniah ha U Trai. U kwah ba phin ym shaniah ha la ka jong ka jinglah. Sngap ha. U Blei un ym kwah ba phin shaniah ha la ka jong ka jinglah ka jong phi. U Blei u kwah ba phin shaniah beit baroh U Trai. Amen. Amen. U Trai u kwah ba phin shaniah baroh U Trai. Peit shane, balei nga leit kren ïa kane, sngap ha. Kane ka long kaba donkam eh ka jingim jong phi. Ba bun ki briew teng teng lada bit da biang ki klet ïa U Blei. Don kata ka jait group ruh. Da bit da biang ki klet ïa U Blei. Ki shaniah ha la ka jong ka jinglah. Ki shaniah ha la ka jong ka bor ba ki lah ban pyntylun ïa ka kam. Teng teng wat ka jingshakri Blei ruh. Namar ba la bun, namar ba la riewspah, ïa shi ong ngim da don tam than. Phi tip ka balang kaba roi tam ka dei ka balang katu kaba sdang. Kaba ïakynduh shibun kiei kiei, ka dei ka balang kaba roi bha namar balei, ka balang ba jop mynsiem namar balei. Kloi ban pyndem ban pynrit U Trai ka jingduwai. Haleluya. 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 Blei u kwah ba phin shaniah tang U Trai. Ong shaniah. Ka jingshaniah ka long kaba donkam eh ïa ka jingim ka jingïaid lynti ka jong ngi. Teng teng ngi la duwai, ngi la shakri ïa U Blei, ngi la shah duwai ruh, teng teng ngi dang shaniah te ha lade. Ngi nang buh kata ka jingshaniah leh. U Blei um mon ba phin leh ïa kata, ngan pyni ïa phi da ka ktien ka jong U Trai. Blei u leh ïa ki khun Israel ha kane ka por ba u ïalam ïa ki khun Israel na ka ri, na kata na ka ri Egypt sha ka ri Kanaan. Phin peit na ka kitab Deuteronomy ka lynnong kaba 8, dkhot kaba 2 haduh kaba 10. To ngan shu ïathuh ïa phi, nai pule Baibl ha kane ka por, sa wan pule ha ïing. U Blei u kwah ïa kine ki khun Israel ba kin shaniah ha U Blei. Haleluya. Haleluya. Blei u kwah ba ki khun Israel kin shaniah beit tang ha U Blei. Phi tip kaei kaba jia, U Blei jong ngi u ïalam ïa ki khun Israel, u khlem la ïalam na kata ka lynti kaba beit, ba ju ïaid paidbah na kata ka lynti. Sngap ha, kata kata ka lynti Blei, u khlem la ïalam ïa ki na kata ka lynti kaba ju ïaid paidbah nangto ban poi kloi ha ka ri Kanaan. U ïalam ïa ki khun Israel na ka ri khlaw. Ong na ka ri khlaw. U Blei u ïalam ïa ki khun Israel na ka ri khlaw ban pynïaid ïa ki khun Israel. Ka daw kaba U Blei u pynïaid ïa ki khun Israel na ka ri khlaw, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u kwah tip ïa ka dohnud ka jinglong ka jong phi. Katno phi shaniah ha U Blei. Haleluya. Haleluya. Ithuh ïa ka jinglong mynsiem, ïa ka jingïeit Blei ka dei ha ka por kaba phim don ei ei ka jingim. Amen. Haleluya. Ithuh. Teng teng nga ong ïa phi, da bit da biang, da don kali, da don shibun pisa, ban leit jingïaseng. Ïa, kali ruh don, shibun ki jingdon, ki ngi don. Ri ong phi ithuh, lada phim don ei ei. Oh. Phi ki khun jong U Blei, ban shakri ïa U Trai, ngi donkam ban shaniah ha U Blei. Amen. Haleluya. Kito ki long tang kum ki test ïa ka jingim ka jong ngi. La katno ngi shaniah ha U Trai. Wat nym khñium haba phi shakri ïa U Blei. Amen. Ngim dei ban khñium. U Blei u kwah te ba ngi nang ban shaniah ha U Blei. Ki khun Israel ha kane ka por, namar ha ri Egypt shibun te ki ïoh ïa ki jingbam ki jingdam, ki jingdonkam ki jong ki, ki ïoh man ka sngi. U Blei u ïalam khnang ki ha ka rui khlaw. Haleluya. Pynïaid ïa ki ha ka rui khlaw. Bad u shu ai da ka manna. Amen. Bad ynda la dep ïaid na ka ri khlaw, U Blei u ong ïa ki khun Israel, phi kynmaw, ki 40 snem ba phi la ïaid ïa ka ri khlaw, ki juti jong phi ki khlem la manrim, ki sopti jong phi ki khlem la jot, ki khlem la manrim, ki thymmai ha la ka sngi. Amen. Bad u ïathuh hok U Blei, u ong ba nga ïalam ïa phi ha kine ki 40 snem ha ka ri khlaw, nga kwah tip ba katno phi shaniah ha nga. Amen. Haleluya. Peit ki khun jong U Blei, ka daw ba phi ïakynduh ïa ki jingïakynduh ïa ka jingim, U Blei u kwah ban jot ïa ka jinglong ba kynja mynsiem, bad u kwah tip katno phi shaniah ha U Trai. Haleluya. Haleluya. Ki khun ki jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi kane ka por. Namar teng teng kane ka jingsarong ka kiew palat ïa ka jingim ka jong ngi, ne? Kane ka jingsarong ka kiew palat ïa ka jingim jong ngi, kane ka doh te. Ka jingïalam ka jong U Blei ki khun Israel ha ka ri khlaw, u kwah ba ka doh kan wai. Haleluya. Paul u ong ïa kine ki ktien. Phi da peit na ka shithi kaba nyngkong Paul sha ki nong Korinth, lynnong ba nyngkong, dkhot kaba 29, u ong ïa kine ki por, khnang ba ka doh kan ym ïaleh sarong ha khmat ka jong U Trai. Amen. Teng teng don de ba sngewbha briew palat, ba sngew stad palat, ba sngew lah palat, ba sngew don bor palat. Nga kwah ban ong ïa phi, ka Baibl ka hikai ïa ngi ka long ba kine kiei kiei Blei u kwah ba ka doh kan ym ïaleh sarong ha khmat jong U Blei. Amen. Haleluya. Namar barabor ka doh ka block ïa ka jingtrei ka jong U Blei. Haleluya. Phi kwah ban ïohi ki kam ba ïa ka jingim jong phi, pynïap ïa ka doh baroh khoit. Ai lad ba U Trai un trei ïa ka jingim ka jong phi. Amen. Haleluya. Kane ka dei kaba U Trai u kwah ïa ka jingim ka jong nga jong phi, ki khun ka jong U Blei. Nangta kaba lai kaba nga kwah ban pyni lyngkot bha ïa phi ha kane ka por mynta. Katba phi nang shakri, phi nang jan sha U Blei, phi ïakynduh ïa kine ki jingshem, ki jingïakynduh ha ka jingim jong phi. Balei kata ka dei ka jingkylli? Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, U Blei u kwah ba phin long kum ma u. Ong kum ma u. Ngi lah mo ban long kum ma u? Ngi lah. Amen. Blei u kwah ba ngin long kum ma u. Amen. Kata ka dei ka jingkwah ka jong U Trai. I kumba ki jingeh kim khih ïa ka jingim, ki ïeng hajuh thik. Haba phi duwai, haba phi shakri Blei, teng teng nang mad pyrman ïa ki jingeh. Kaei ka daw? U Blei u kwah ba phin long kum ma u. O, ai nguh ïa U Trai. Haleluya. Peit ka ktien ka jong U Trai, phi da peit na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 19, kaba ïathuh ïa ngi ïa kane ka ktien kaba ong, ïa uta uba U Blei u ïeit u sneng bad u sympat. Ka mut u kwah ba ngin long beit kum ma u. Amen. Phi tip ne U Blei u kwah palat ïa ka jingim jong phi ba ngin long kum u. Nga sngewthuh ïa lade ha ka jingïaid lynti kaba nga shakri U Trai. Blei u kwah ïa nga ba ngan long beit ha syndah jong U Trai. Amen. U Blei um kwah ba ngin jngai. U Blei u kwah ba ngin don ha syndah jong U Trai bad ba ngin leh beit tang ïa ka mon jong U Trai. Ngi sngewthuh, ngi feel beit ïa kata ha ka jingim ka jong ngi, lada ngi leh ïa ka mon ka jong U Blei, ngi sngew ba U Blei u kmen haba ngi leh ïa ka mon ka jong U Trai. U Blei u kwah ïa nga ïa phi ka long ba ngin leh ïa ka mon ka jong U Trai. Ong ïaroh ïa U Trai. Khun ka jong U Blei, kane ka ktien ka jong U Trai kaba ong kumne, ngan pyni ïa phi. Paul u ong na ka shithi kaba ar sha ki nong Korinth ka lynnong kaba 6, dkhot 16, 18, ka ong kumne. La u briew uba habar u nang tymmen, u nang ring sti, hynrei uta u briew ba shapoh jong phi u la nang im shait ha la ka sngi. Kata ka dei ka jingkwah jong U Trai. Peit ïa nga ïa phi ki khun ka jong U Blei ban shakri U Blei. U Blei u kwah ïa nga ïa phi ka long ba ngin long kum ma u. La ka doh jong ngi ka la nang tlot, ka la nang tlot, ngi la nang tymmen. Hynrei ka jinglong jingim ba kynja mynsiem ka nang samla ha U Trai. Amen. Haleluya. Ngi nang jan sha U Blei. Blei u kwah ïa kane. Kane ka dei ka daw ba sa tynjuh ïa ka jingim ka jong phi. Phin sa lap ïa ka jingshisha ïa ka jingim jong phi. Balei katba phi nang shakri ïa U Trai, phi nang wad ïa ka khmat ka jong U Blei, nang mad, nang ïakynduh, ne ka jingshakren, ne ka jingbang, ne ka jingduk, ka jingkhanglad, kiba bun jait ki jingïakynduh. U Blei u shah khnang ïa kino kino baroh khoit ba u kwah ba phin long kum ma u. Amen. U Paul u ong, nga la pyrthuh bud ïa ki dienjat ba U Jisu u ïaid. Amen. Te ka mut tang u Paul. U Blei u kwah ma nga ma phi ruh ba ngin bud ïa ki juh ba U Jisu u ïaid. Haleluya. Haleluya. Kane ka jingshisha ka ktien ka jong U Trai. Nangta ngan pyni ïa phi sa kawei kaba khatduh khatwai ha kane ka por mynta. Balei katba phi nang shakri ïa U Blei, katba phi nang wad ïa ka khmat jong U Blei, phi ïakynduh ïa kine ki jingïakynduh ha ka jingim jong phi? Balei, kaei ka daw kaba pynlong ïa phi kumta? Ka daw ka long ba U Trai u kwah ban pyndon burom ïa la ka jong ka kyrteng. Ong ïaroh ïa U Trai. Amen. Peit shane ki khun jong U Blei, long jai jai khyndiat. Kata ka jingjia kaba phi ïakynduh ïa ka jingim jong phi, U Blei u kwah pyndon burom da katu hi ba U Trai un ïoh burom. Ym dei ba ïoh ma phi. Amen. Amen. Trai u kwah ban ïoh burom. Nga shu pyni ïa phi ka nuksa na ka ktien jong U Trai, phin peit na ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong ba 11, ka dkhot kaba 4. Ha katu ka por kaba jia ïa u Lazarus. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u Lazarus u dei u paralok ba jan bha jong U Jisu Khrist. Bad u don ïa kawei ka jingpang haduh ba u Lazarus u ïap. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, U Jisu u khlem la leit kloi shuwa, leit noh kloi kloi bad u Lazarus ba un pynim ïa u Lazarus. Bad u la ïaishah slem, ong ïaishah slem. Sa katno sngi? Saw sngi. Peit shane, kane phin ïoh ka khubor, ngin sa ïa duwai noh hangne. Kane ka dei ka jingmut ha ka jingïaid lynti jong ki khun ka jong U Blei. U Lazarus, peit ïa ka jingmut kaba kynja mynsiem. U Lazarus u paralok jong U Jisu u don ïa kata ka jingpang kaba khraw, kaba khraw. Bad ki paralok ki synran jong U Jisu ki la ïathuh ha U Jisu, ko Jisu, u paralok jong me u pang. U don ïa ka jingpang kaba khraw. Ka la dei ïa me ban leit ban duwai ba un ïoh khiah noh u Lazarus u paralok jong me. Kaei kaba jia? U Jisu u khlem leit, u leit kylla ban ïalap ïa ka gospel. Amen. U nang pynslem sa katno? Sa katno u nang pynslem? Sa saw sngi. Kaei ka ktien ka jong U Trai ka ïathuh ïa ngi? Sa saw sngi. Bad nga ong ïa phi ki khun jong U Blei, hadien ka saw sngi ki la tep ïa u Lazarus. Baroh kiba ïeng kiba sem jong u Lazarus ki la ïa sngewsih, ki la ïa ïam, baroh kiba ïeng jong u Lazarus. Ka Mari ka Martha ka la sngewsih ba ki la duh ïa u Lazarus uba long shipara bad ki. Bad ki para marjan marpar ki la ïa sngewsih. U Jisu hadien ba u la dep ka jingïalap u wan bad u ong ïa ki synran, ïa ngin ïa leit ha ka ïing jong u Lazarus. Kam dei eh ba u Jisu u shu leit sngewlem hangtai. Hynrei u leit ban pyni ïa la ka burom ka jong U Blei. Ïaroh U Trai. Haleluya. Haleluya. Ynda u poi ka dei ka lynti ba u Jisu u leit, ka Martha ka wan sha u Jisu. Lazarus, paralok jong me u la ïap, la tep. Buh hangno? Oh, la buh jingtep. Ki ïakren shibun ka Mari ruh kumta te, ka ong Mari, ah, Trai, lada me don ha kano ka por ba u para lane u hynmen jong ngi u pang, u jin la ïap, u dang im mynta, hynrei ka dei namar ba ym don ma me, kata ka daw u ïap noh. U Jisu ha kano ka por u ong, lada phi ngeit phin sa ïohi ka burom ka jong U Trai. Amen. Bad kaei kaba jia, U Jisu u ong ïa ki, hangno phi la buh ïa u? Ki ong, ha lum jingtep la tep ïa u. Bad U Jisu u ong, ïa ngin leit ban kyrsiew ïa u. Kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, kane ka ktien jong U Trai kan ai mynsiem ïa ka jingim jong phi. U ong, ïa ngin leit. Bad ha kano ka por kine ki briew ki la leit. Ha kano ka por, ma nga shu pynlyngkot ïa ka jingïathuh, ka Mari ka ong, Trai, ym long shuh, u la utung. U la utung, ym long shuh. Hynrei U Jisu, ngan ong ïa phi, da phi ngeit ïa U Trai, shu ym don kaba sma utung bad U Trai. Haleluya. Haleluya. Bad ha kano ka por, kaei kaba jia, ki la pyntyllun ïa uta u maw ba khang ïa ka jingkhang, ka jingtep jong u Lazarus. Bad ba U Jisu U shu kren tang kawei ka ktien u ong, Lazarus, mih noh! Haleluya. Bad haba u Jisu u kren, u Lazarus u mih noh. Kwah ban ong ïa phi ki khun ki jong U Blei, kaei kaba jia? Ka khubor hangta ka long ban ïoh pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Haleluya. Khun ki jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, ka jingpynslem ba u Jisu u wan ha ka por ba phi kyrpad, ka dei kaba U Blei u kwah ban pyndon burom da kata kaba phi ïakynduh, ba U Blei un ïoh burom. Haleluya. U Blei un ïoh burom. Shu mynta phi don ka jingpang, da kata ka jingpynslem ka jong u Jisu ban jubab, nga ong ïa phi, ha kawei ka sngi U Trai un ïoh burom da kata kaba phi don ïa ka jingpang. Lada phi don ïa ka jingduk, lada phi don ïa ka jingpang, phi don ïa ka jingïaleh, da katu U Trai un ïoh burom. Haleluya. Blei u thaw ïa ka burom. Haleluya. Amen. Khun ki jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka janmiet, kane ka por ba mynta ruh, lada u Lazarus, ki ong ba u la smaw utung, hynrei haba u Jisu u kren, u im pat. Nga kwah ban ong ïa phi khyndiat ha kane ka por, wat la ka long shabar jong kaei kaba nga kren. Ïohi don na pdeng jong phi ka jinglong mynsiem ka jong phi, hynrei ka jinglong jingim jong phi ka la sma. I utung ha khmat jong ka pyrthei, ki briew ki la ïakren, ki la kynshi ïa ka jinglong jingim jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka janmiet, U Trai un pynsmaw iwbih sa shisien pat. Amen. Haleluya. Ïohi ki briew ki la ong ïa phi, ka jingim jong kato ka briew, jong uto u briew, ka la long kumto, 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 ki la ïathuh khana sniew shaphang jong phi. Hynrei ngan ong ïa phi ki khun jong U Blei, u Jisu un pynïeng pat ïa kata. Haleluya. Khun jong U Blei, kine ki saw tylli ki daw kiba khraw. Katba phi nang shakri U Trai, balei ki jia kine kiei kiei ha ka jingim? Kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, U Blei u kwah ban tip katno phi ïeit ïa U Trai. Kaba ar kaba nga la kwah pyni ïa phi kane ka por, U Blei u kwah ba phin shaniah tang ha U Blei. Bad kaba lai, U Blei u kwah ba phin long kum ma u. O, ainguh ïa U Trai. Ha kane ka por ba mynta, katno ngut na pdeng jong phi ki khun jong U Blei, phi la mad ïa kane kajuh ka thma ha ka jingim jong phi, phi la pyrshang ban shakri bad ban wad ïa ka mon ka jong U Trai, hynrei phi don na pdeng ki jingïakynduh, ki jingïashem, ki jingeh ka jingim. Kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, U Trai un plie ki khmat kiba kynja mynsiem jong phi. Wat nym kynriah na U Blei. Wat nym phet na U Blei. U Blei u don la ka jong ka jingthmu kaba khraw eh ïa ka jingim ka jong nga bad ïa ka jingim jong phi ki khun ka jong U Blei, ba ngin ïeit, ba ngin shaniah, ba U Blei u kwah ba ngin long beit kum ma u. Katno ngut na pdeng jong phi sngewthuh kane ka por? To ngin ïa ïeng lang ryngkat ka jong U Trai. Haleluya. Trai u kwah katno ngi ïeit ïa U Trai. U Trai u kwah ba ngin shaniah ha U Trai. Peit ki khun ki jong U Blei, nga ma phi ki dei ki khun kiba la shakri U Trai. To ngin ïeit ïa U Trai da ka dohnud baroh. To ngin shaniah ha U Trai da ka dohnud baroh. Blei u kwah palat ïa nga ïa phi ba ngin long kum ma u. Ngi dei ki khun ki jong U Blei. Blei u kwah ba ngin long kum ma u. Blei u kwah ban pyndon burom ïa ka jingim ka jong phi. Katno ngut na pdeng jong phi kane ka por ong, Trai shisha, bun sien ha la ka jong ka jingim nga la rai ba ngan ym treh shuh ban shakri U Trai. Namar ki jingeh kaba nga ïakynduh ha ka jingim. La nga phai sha ka mon ruh nga ïohi ki jingeh. La nga peit sha ka diang ruh nga ïohi ki jingeh. La nga peit ïa ki ïing ruh nga ïohi ki jingeh. La nga peit ïa u kpa jong ka ïing nga ïohi tang ki jingeh. La nga peit ïa ki khun, la nga peit ïa la ka jong ka jingim, nga ïohi ki jingeh. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, wat nym kynriah na U Blei. Ngin ïaineh. Ngan ong ïa phi, sa shiphang phin lait im. Sa shiphang phin ïohi ka burom ka jong U Trai. Kot ine ïalam ba ine kong ban ïalam wan ïa ka khmat.